chinh lệ là ba pin tiếp ya ka ching ban jong ka pin tiếp ya ka chinh ban jong ka jaga kintan ku frai le ba jong ka chinh ka sương yêu jong ku ba pin yo ker hai ha ba shabat pin ring na kata ka ching ya syambat yang ya kadur ugen rat bangkit halade ken bau haba shabar pimi nakata kajing isyang batya shabar pimi nakata kajing ya syambat ya kadur ugen rat bangkit halade ken mau ken yang ken mau ken ya kajing ruai ka balai spa anrup kendai lai spa anrup kendai bor ba phla ka trai ha kajing im chunga Bapela katrei akajing nadu puji surung hanga ngayo jinsuk sisa habas ngayo jinsuk sisa habas nadu puji surung hanga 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 ngadap jingmen sisa ngadap jingmen sisa hakamen sim jonga nadu puji surung hanga surung hanga jingmen bandene jingmen bayane kala syamdai nadu puji surung hanga puji surung hanga om dolo ban kadung om dolo ban kadung ya kalen ti jomna nadu puji surung hanga hanga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga ngadap jingmen sisa ngadap jingmen sisa hakamen sim jongnas nadu puji surung hanga ngan sayo ban syokne hakari bapernai hakari bapernai nadu puji surung hanga hang tangan yo lekmen hang tangan yo lekmen chiều năm bát la nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga nadu puji surung hanga ngadap jingmen sisa ngadap jingmen sisa hakamen sim jongkat nadu puji surung hanga hanga lalai lai spa sang pelai lai san lai kepok ngasiu men sim kasut syublei ngakiu lahan ni ngajak wir keleng lahan denga yang berkeleng lahan denga badon ukris kalom kaple kalom kaple oh haleluya nyala su haleluya ngala lap laj par ya ngabadu lapelaj par yang ngabadu ngaku men bas kem ngayeng bas kem ngayeng ngaku men badon ukris
kalong kapneng kalong kapneng masisya kabreng kaichay shisha kapneng kaichay la shisha kapneng Utbe sudon kajan kashay kajan kasya namat yaka halam sim yaka halamen sim mat yaka halam ngasuk kencay haung ngayon haungae oh haleluya oh haleluya yang alasuk yang laplat har yang abadu yang abadu ngaku men kumente berskem ngayeng kumente berskem ngayeng kadon putih kalong kabe hampir desa nubangai songkang desa nubangai matme ukular nganjay long ngan yai long ngam ting ngam ku berskem ngayeng ngam ting ngam ku berskem badon ukri kalong kapneng kalong kapneng oh haleluya oh haleluya yang alasuk yang laplat har yang abadu yang abadu ngaku men berskem ngayeng berskem ngayeng ngaku men berskem ngayeng badon ukri kalong kapneng kalong kapneng hajan kam har prawe aspa prawe Tenjan ko Jisu Hamedon Jinda Hakati jome ngasuk kencay Be ngasuk kencay Ya me nga it Banjaro klemwai Hajan kam hajan Ring prai yang bencan ko Jisu Bencan ko Jisu Hamedon Jinda Hakati jome ngasuk kencay Jombe ngasuk Yame ngati nganyero kepai Ngan jaro kembai hajan hamajan sudah ngawan Hajan kam hajan Sudah ngamban sing aingu yusim banitam Kamdon Aingu Yusim ban letan Donut Bob Jonga Noit bentagapan Open Kutnyaka Koji Sutosan hajan hamajan ring krayangan Hajan Rintrayangan Bencan Koji Su Hamedon Jingda Hakati Jombe Ngasuk Bencan Yame ngati Bat Nyaro Temwai hajan hamajan balong jome Hajan Bandong nganai ting thala kapop Ganai Ngampre. Cintala Kapok ngampe Katam sababi Dasarok ngan bret lo baro Kanset no baro Yuji subanyo hajan hamajan ring Hajan kam hajan Tingbayangan bencan ko Jisu Bencan ko Jisu Hamedon Jinda Hakati Jombe Ngasuk Bencan Yame
kamajan ngan i ngan hajan ngan bibit lembu hajan kam hajan ring sayangan bencan puji su habe gon jingda agak dijombe ya su genca ya mengan tinggi ngan jaro lemwa ars pak kendai jirwai ka ars pak kendai ko kenrat ngakwa min pen khia yang nga ku kenrat ngakwa min pen khia yang nga ben song haduk nu song nga ban ha bendu ki play baro ben mi dagabo ro ben mi dagabo nang saja ngaji su ngan li kum kayo ngan likum kayo li kum kayo kayo likum kayo nang saja ngaji su ngan li kum kayo ngan likum kayo rai kenrat wat ai kacing to git kan sa ai kasing kumit kanda kendai lakas nam kendai lakas nam kan batok wadana banjo kacing sai kum la tengkan kadon dan saja ngaji su ngan likum kayo likum kayo kayo likum kayo nang saja ngaji su nang saja ngaji su ngan likum kayo rai kenrat tu bek nala ka chong ka khen nalaga juga ke ai bon na du ta yala de pan klen yala di ban ka chong nga ngatu kajong langan la nga khen ka ko nang saja ngaji su ngan likum kayo likum kayo kayo likum kayo nang saja ngaji su nang saja ngaji su ngan likum kayo rai kenrat ya keningan wai sisa ya gane kaduai sisa aku biko jisu ikat balata basai har yang nga Bansai paryana balat sempur nang saja ngaji su ngan likum kayo likum kayo nang saja ngaji su nang saja ngaji su ngan likum kayo rai kenrat medit bang am la kapslem Tiba kaam nakam bat habo ketnut wan menta ka dem wan mentakan tin em om chu pai abat wai chalor batu wai shalom nang saja ngaji su ngan likum kayo su ngan likum kayo kayo likum kayo nang saja ngaji ngan likum kayo ngan likum kayo
Bawe. Aku Ublain kurku nagapunta kaburam kacu. Amen. Akan pon yo ban pensneu ya ka program ke beda yang nege jeng por sipeu siteng na is sekretari jongka KJP Assembly ke jongi tempat i ban pensneu ka program. Perbenur kadega program nam ta kadega jeng dulu ko pos pau beji harus pau steng ile yo kum tu ya jing rai pan hemen sim hapo ke jing lam jong kapalang presbyterian meriau ni lam ya ke jing seng do moderator ngin yo ban lam ban puli ke tin jo play bat panduai do ren air mai nong kren ren LD nong sit ngin yo ban lum ya ke jing ngo bat kat badang lum je ngo ngin yo ya ke jing rai kerpang kaban kong na ke jing seng kena balang pendan umyong kabar na ke balang presbyterian moguyau kabalai na standing choir like umkra presbytery kabasaw na standing choir KGB not sapngi murtor kini kelong kijing pemna kan program kene por Tu ya knut sneu tenat yau trai pi ke pertai baro tu sekri yau trai da kijing kemen tuan khmat jong u da kijing ruai tu tip au trai long ublei long ma u bla thao yang ngi bat ngi long ki jong u ngi long ki briu jong u bat ki lang brot ka jau ka phlang jong u turung se ka khdop jong u bat ka jing aingu bat se ka phlau jong u da ka jing ro to aingu ye u bat to krkhu ya ka krteng jong u na bau trai long ba bha ka jing snei jong u ka ne bom jukut ke jing sisa jong u peteng la peteng benriu a trai bau le jong ni ngai ngu ye me namar ke ke por ke kerpang ngabang yo pan sekri dem krup akmat jong me pan sekri pat pendon burami kerteng jong me ku kenran be ngai nala ka jong ka khat neng me khmi yang ni ban mi yo i kum ne kam bangi long bangi don kam ye ka jing rap ka jong me ka jing krishan bor ka jong me bangi la ban yo ka jing sekri ka badyang hun ka mat jong me bat jing sekri ba klem ka nu ka jing penwi ne ki bor jong ka maria tulong ka mon ka jong me ki e ke baro ya rap yang ni bangin su thu ba me don lem an ni tem ji sungi pan ni amen ini ruai ke jing ruai ka ba arspa arpusau but adin kata Reverend Irmai insa le tin jong blai but bu ki jing ruai ke jing ruai ka ba arspa arpusau ka jing put jubilee ha jing yap kalbari ka sawajam jing pen im e yangi to le ngop ha men sim baswai ji su la job ka sngi balai kin mi ki koi di jing yam na ki jing khom kin lai baro ki khot ki ruai ka arspa arpusa ka jing put jumbi ha jing yap ka mari Kasawajam jin benem ayagi dole sopa en simbaswan jisula joka sibalai kin bigi ko di jing yang na
la bên sneer kê côn cha neng cha ye siêu qua đi ba ba u trên trên chát ma ca ri clau ba ya ki riu nghe tên siêu cam la ba ki a kin cam e yang o ca tên bum ba ba us im jeng sum la chong er tay jeng ta bat po ga se yon du da por jong u gan jong em ta ba ri sa shai na ying jing dong du i sha lai ka men ta skem ga jong pi u ji su tra di pa con pai ba bơ lin ba a bơ tay ki ju sa a phang bát bom a si dom a jing ma a jing song cha bát a jing on tui shong a tra ka ket il jun di jing ya le la wa no om got shu ki nong shu Haswa kabangin sayo ban lek lang hawle ke jing duai. Dong ini sengap bat ngini syak skor. Ya ke jing pin pule na kini ketien ke bakhot ke ketien ke jong blai. Kabangila ban sem na ki lai teli ki benta. Ka benta ke baningkong kalong na ke kitab Exodus khatsan kelenong ka dekhot ka baar ka bakhat we bat ka bakhat lai ka benta ka baar kalong na ka kitab jong Isaya sau phau kelenong ka dekhot ka baar kundai hadu ka balai phuwe bat ka benta ka balai kalong ka sithi ka jong Paul sekinong Ephesus rew lenong ka dekhot ka basi phau bat ka bakhat ar ki ktien ki ong kumne utrai ulong kabor bat kajing ruai jonga bat ulawan long kajing penem yanga ulong ma ublei jonga bat ngan penen burom ya ublei ukpa jonga bat ngan yoro burom ya uei ubakat mame atrai hapdeng giblei uei ubakat mame uba tingsan haka jingkut uba iting haka jingero uba le yaki kam kiba phla dalaka jingis nei melai lamno yau tau pajba yau ba mela sius pa mela betin yaki haka bor jong me syaka jaka syong ne ka jingkut jong me wai kabor haka bas ngau luat bat ha ubam don bor upen roy ka bor wat ki samla kin ngau liwat bat kin ngau thaj bat kirang samla kin kelon khoj henrei kita ki ba ap mi yau trai ken pen thamai bor kin her sejrong da kitab niang kum ki pukni kin mare bat kin om ngau luat kin ya bat kin om ngau thaj hakabawai no tolong kiba khlan hau trai bat hakabor kajing khlan jogu naba kajing ele jongi kamlong ya kasnam bat kado nre ki hima ya ki bor ya ki nong sensar perthai jong kajing dum ya ki jingbaman baken jaman sim haki jaka beneng ublei undokar khu ya ka basya skor
bat yak ba pulih nak tien ka ba khut ka jong u ngine pendem ha ki jing duai au blai ubalong pa jungi bha beneng ublai ubadap yak ka beneng sajrong bat yak ka khendau sapo ningkong ngiwan ban aingo ya me namar ba melong ublai ujongi bat da kajing iet ba kajong me mela penlong yangi ki khon ki jong me hi trai be iet ngiwan ban aingo ya me namar ba mela betin yangi nadu bangimi nalaki jong ki yeng ki sem haka bangin yo banyaso lang kumne kumupai lang jong ke KJP assembly hakani ka jeseng assembly ka bakhat ar hakani ka balang presbyterian hangne hapenem yong ka balang ka jong metrai hangne hapenem yong kalapen kre yakani ka jaka haka bangin ya sem lang kumne banya tei yakani ka duan jo ka jing mane ka jing syakri ka jing penburam ka jongi ya ka kerteng ka ba em ka ba sisa ka dan bor ka jong me ublei ba em ba sisa ujongi nyango imetrai namar kani kajinya kendo ka bakhat ar jungi ko kum ka KJP assembly nado kamit sngi palai kak sangti blai ka jome ka layalam yangi haka bangilala ban pendep ya sibon teliki kam ki banglabu hakmat jong kani ka jeseng oh ki jeng sakri blai ki jongi layo ban pendep au blai limda kakti blai ka jome ka yalam ka kerku ka pen kentang nginem yo atrai ya kane ka assembly ka bakhat ar ka ba job ling baki jing lapat kam ki jongi bada ka jo ka sangti blai ka jome malayalam yunu pai langkat ni ha ka bangin ya song kum ni atrai ha kani ka jaga ka belapen kre bangin yo ban ya seng ban ya penumburom ban ya ro bat ban pen krau ya ka kerteng ka jome trai be ye kum tangi wan ning kong banduai hakmat jongme bakat bangidang don hang ni ai bangin sngow ya ka jing don ringkat ka jome lem bat ngi topen kentang trai ya ka ne ka jing ya seng ka jongi nadu kumne ka basdang bat hadu ka bawai no ka jongka batu yai song bat ngi trai ling bakani ka por batu yai sa bat ngi trai hakani ka sngi hi baro ka wei kenang bakis jing sakri blai ka jongi kenlong sisa trai kiba priang hon kamat ka burom bat ka khat ka jing snai ka jome ablei ngida aingu ya me bada ka jing snai ka jome bat hapdeng ka jing do jing kermen ka jongi ngiyo ya kini ka por ka bakmen ka por ka bakordor ka por ka bakentang bangin yo banya senglang kumni hakani ka jaka kum ta trai bi ngaduai ni kong bamin yalam yalo jong umur dan buram ujongi habu yalam mi ka jeseng trai ai bu yalam da ka jing rehem ka men sim ling ba ka jing pensai bor umen sim ba khot ujome kenang ba ka ni ka jing sakri blai ka bangidon hakan ka por kan long ka jing saki saka partai hi baru ka wei ba melong ublai ujongi oh ablai ngaduai nak kemta ki benta baro ki bangin siu ban pendem kini ki juk ki benta ki bangin si pendep trai kindalong hidau juk umen sim bako ubayalam upun sat bor ingi kenang bakin long kum ke jing kinya ka ba im ka ba kiu sot cikat ki jing snai ka jomi meyu iya trai yang ikat ni bangiwan nak keleng kari khasi jantia ki balang ki ban hapo ka assembly ka jongi om tang bangin mane ngin syakri ngin penburom ya metrai haka bakum kene ka jeseng assembly ka bakhat ar ka jongi rai ngimi na laki jong ki yeng ki sem ruat rai da ka jing skau thu biang biang ba da ka jing anglut bangin yo ban mat ya ki jing bam ki badai mensim na kene ka jing syakri blai ka jongi haka ne kasngi kum ta trai ba ngaduai na kamenta usakri oba koridor ujome uban sayeng sa sipang por ban yasam ni ko khubor nakaktien ka jom ka ban long ka jingbam ka badai mensiem ka jingbam ka ba em na kamta jongi
Torah iu trai kamera kabahaneng. Pensele iu trai dulu jong umen si mekui. Kenang ba ulong tang ketendong jing pensawa. Bat kawai pagawai ka ketien ka ba mikno na ka sentur ka jong u. Kandalong ka ba bit sisa trai. Kaban rung haki doknot ka jong i. Kaban besar yang i. Kaban penklan yang i. Bat kaban penthama yang i trai. Na kawai ka sengi syakawai pat. Haka jing adai bat me ublay. Trai be i. Ngida terang, ngida am. Banyak pediang ya kaktin ke bakut ke jong me. Kum ta terai bi itu besar yang i. Da kaktin ke jong me hi. Terai bi i kum balapen puli. Na kaktin ke bakut ke jong me melong ublay ubadon bor. Bad dalam ke jong kakti me alam yang i kat ni. Oh melong ublay ujong me. Bad om don kat mame. Uba ai kaboru hakito kibas nguluhat hakito kibas nguluhat uba ai kabor ban penthamai bor ya kajing kajing lenti kajung ya dikasla patai terai ba i ngiat akabakum kini kisngi kiba kisngi kiba tenjuk ya kajingat kajungi kiba tenjuk ya kajing kajing long kristan kajungi bat kisngi atrai hakabaka jinga le kajungi kam semdai ya kado bat ya kasnam hendrai kadai ya ki bor jong kajing dum ki bor jong boman ki bor jong usaitan kum ta trai bi kerku yang i lembakan kapor bat penthamai bor yang i trai kenang habangi mi no nang ni nakajia seng assembly ka bakat ar ngin long ki kon ki jong me ki balapan thamai bor bat ngin ni nang ni trai ringkat kata kajing hem mensim kumbarwa inora syam mensim de saudong ko jenjar tu yeng ban yale ngan yeng hapodeng nganom ting ngam babe kamen sim jonga to syok kat babon utrai uloweng ya kabi kat badon sem kaburam saladi trai ngau yik jidoi jungi na waktu yung Jisu belum pemi doai pan amen. Kum moderator jangka kasih jantia Presbyterian Assembly nga sumhaban diang sumhai pi baro ki kun ki jong blai ki bawan keleng ki balang jong kedekari kasih bat jantia ko i ki jongi o ki badai na ka balang Presbyterian ke jongi bat na ki wei ru ki genhun balang ki bala bane don lang hang ne bat ni bane so lang ke jing sekri ke jing mane yau blai hoj wat ye gitu ki bom pat long Kristan lene ki bom don balang syuru ki bawan lang sekene ke jing seng kum ke assembly diang ni pi da ke jing i ke jing kemen ha kene ke jing seng lang jong ni ke bamenta bat kiban wan hadin jong ke jing seng blain kur khu pi nyarap pi ha ka ba ngila ban seng lang ban don buram yu ha kene ke stem kum juru diang subha ya kinong mikman na kinong kit kam jong karib hoi sinot ki bangila hot subha ki balala bendon lang bat ni ha kan ke jing seng ni da ke jing sukmen ki su i ke jing su burom kum si para ki diang subha pi sam don kam ban penjeng ni le itu thau pi tu blai ker khu pi ban ban yo ke jing tei lang kum ka wei ka balang na ka benta ka gospel of grace nang ta ki don ru kine ki nong kit kam na ka President Church of India ya ki bangala pediang naduk menin de ki jeng don dam ban ni ha kene ko su kmen sibun bat ye firu sinpan pediang subha kene ki jeng seng
nang ta ngi priang so pha bat ki jing su i su bu rom ru ya Reverend Father Ernest Marwanyang dia ka ba khot sung pha dengan balang liang jong iru belong i Astan Paris Priest Saint Thomas Paris Mairang ngi sno pha ngi su kumen sibun ya ka jing don ran kat jong fi Father kini kalau kadak jong ka jing i kumbang la ju pau ka jing i bagi snam bagi por baro ni priang so pha ya ki nong song baro ki badon na kene snong ham tam ki bele tre lang bat ka balang daga benda ban penbit biang ya ki jing don kam baro ha ka be dei bat kene ka jing seng de ni priang so pha ru ya i ba Charles Marngar belong i MLA jong Kamauhati bat ru ya ki wei ru ki bangin la ban yo kerteng belong ki MLA ne ki MDC ya ki ba imla ban ya kerteng ring priang sum pha ru i phi sia ka ne ka jing lang ba ka jing don kat jong phi ka ben kemen ba ai min sim ru yang i om tang ka tang i priang sum pha ru ya di officer sorkan ki tanap la per ki balak ban don hang ne le se ki bang ni mla ban itu hendrai ki don hang ne phi long ki khun jong ka balang ki kit ya ba ban ni kermen nong ki nong Christian barat ba ki por ki ban nang wan tu bleing kur khu ban don kat ban yi wei pe wei ban la ban yo ye ki jing sekri ka ba pen su pha yo blei te ku blei sibun na kam ta jong phi baro te mentang si poi nak wei pat ka benta ban yo sneu ye ka kubor na ka tin ka jong blei na Reverend LD Nong Si kendiat chwa ban tu by Reverend LD Nong Si de u murtor jong ka KJP Sinod sep ngi menta bat ju don mentaru agi bon ki kam ha ka Sinod ha ka KJP Assembly bat ha ka PCI ru kumju blei ju pendon kam bor u ha ka ban sam yi bo ju tin ka jong blei ban ngai sam blei run ker khu yi ban ngi suron bok i bai don kan ban ni kumbala pen bai dak assembly o da bala khot dak ka balang te tu blei ker khu yi pastor bat ka khot lang yang i baro na mar kata ki par bangai wi don ka jeng seng bat ka ba ki la ban yo i ne yo sneu lang ba ki lip telekas bala pelang bang Shah skor ya ke ka bau blei udon ban pen sneu hangi ha ka ne ka step lang bau sekri jong u ti shwa bang ni poi ka ne ka benta ni ruai ka jing ruai ka ba arspa san puwei ko nong pen im u ba i me don bor ban pen phapan awat sha ba kin yap baro to pen mi kisen tiupan atrai kan mau jing yarap kan wan na me baro ka khon ki jirwai ka ba arspa san puwei Gunung Belim Uba Egon Boban Ben Baba Awat Syah Agen Ya Baro Do Ben Miki Sentilpan again.
Reverend Moderator, kinong kitkam jong kitpi assembly, ki pastor, ki dekat, ki delegate, bad baru ki para pengai ki bang dia poilang hanya kejing syakri kejing ublay, manga kumpapen pau di motor kum moderator jong kitpis not sabngi, namda ki saulak. Saupula hajar sispa sanspa iwengut yang ni kapor ban ai kublai ya pi baro sai sienpat haka kerteng ba ye ba don bor ka jong disgrace about try baru kum pastor in charge jong ka pastorate nongkwar district maulai trustee maulai ki parbangai jong ka pastorate nongkwar ki lai hajar sanspa henrewu prangut yang Singapore ban ai ke jing kuplai ker kudo pi baro ki para bangai bi ha kan Singapore kum syakri baret ngamla ban klem na pan pau ke jing songu yau blai bla ibet ban pen yo ini Singapore kebak kodor ban penyeng yang au syikri baret hapleng jong pi kat ni upai lang la siuspa jong blai ngapen paru kajing ngau kajing seburam ya kabalang Kristian pendeng umyong kabagla ibet ban syania bat ben syed hangau syikri baret mangan sam ya kubor ketin ke jong blai hapleng uni upai lang la siuspa jong kum usyakri baret reverend moderator ngalapin kongu iladi ban syakri ban pendep iki kamram kum pastor halaka long laka jong ka pastorate ka district presbytery ka synod assembly ban don benta hakiji seng baro kum magadei nga kum pastor kumta nadu Banglarung haka ministry kumu profesor haus nem hakandai spa kandai puai haka jinga sengis lok jadi pastor hakit pis not hadi por maningkong hak walang kimusniang ngampat pep hadu mentaka weru ke jinga sengis lok pastor bat nadu kasinat kemalai ningkong kumu profesor nadu usnem kakandai spa kandai puar haka balang malamwir halalom moderator dari Reverend El Rodbon Wei bukas not ngampat pep haus nem kakanai spa knai pulai kasinat lalong hat talabo dertor Reverend Jinong si haus nem kakanai spa knai pusau kasinat haplang mamroi moderator Reverend H.W. Nong si hakasinat haus nem kakanai spa knai pusan hamelim dertor Reverend W. Susiang hakat sinat How kendai spa kendai pun riu ha mountain habla ordin yang Director Reverend Dr. J.F. Jirwa How kendai spa kendai pun nyau hapo rimbai Director Reverend F.N. Roy Tiuso Hakam sinat
hau kendai popra haniu jirang moderator Reverend Eldekar hau kendai hamairang moderator Reverend H Harmony Arajar halaj umkra moderator Reverend S Ayopno impre doktor tekopor Arajari wei haparyong moderator Reverend Tinose Arajar ar habasi piano yakij sinot haki adis not ning mesep ni hapalang sutnga moderator Reverend Arpi Lingdok bat kasdang ka gijbi assembly kabang liak kutlang ban pelong sisin arsnem ngilas dang ya ka assembly ka ban kong hakabalang haninong stoin hau arjalai moderator Reverend Arpi Lingdok kabaar assembly house nem hakandai arajar san hasyang pong Reverend SD Kongwir ok SD Marweng moderator arajar san arajar nyau hapentor umkra moderator SB Nangbet Reverend SB Nangbet nangta arajar kindai hatlabo moderator ladai Reverend Dr. SI Yofniau nangta hausnam arajar kadway hakbalang mautawar Reverend OS Moro ilong moderator katlai hawa jejer Reverend DS Soklet moderator Katsan Hamau Plang Reverend SD Tamu moderator Kat Nyau Soringkam Reverend SS Majau moderator Kat Kendai Nongjri Reverend GS Lingdo moderator Arpuwei Kobit Nidon Taka Session Halaj Umkra Reverend Dirembai moderator Arpulai Hasu Tengah Reverend GS Litan moderator Wat Minta Hangni Reverend Lukti Mabinyang Reverend moderator Angu Yau Blay Oh ai ni kabor Halong syakri berlet Bangla Bankin mau Yaki AK Baro Kabangla yolat Mana syamata kajing syakri Bangakin mau Yaki jengkot Kibak kamkong san Hakini Ki assembly Untuk basdang Haduk mentah Bakat RPE, bakat R, ngelayatu EP, bangi pelong sisien arsnem. Kikun me ki jong blay. Ngaken mau, house nem kakandai spak knai pu R. Habang ndang long provostor. La don kaway, kaji kenduk lang, jongki nongyalam balang kri jantia. Haka balang laj umkra. Bahaka mit sing sajang. Pastorang ba jong hi ke pi assembly Ukraine ai wei ijing pin kama blang kodu ong ba ka wei ka shnong la don wei uta nong shong shnong ubala itnat bat ikwa ban shong hau kulai jong missionary namar ba missionary kat ba ulai sak ta ka shnong ujulai te eu kulai hak pelau jong baru ong yu ba pen biang yau plang ngasa siu kadori pi hakawei kemit bolotip la shai misri unwan hu ong la shai ti kat ba misri dang lek hakikam jong ngan syong hau kulai jong bat le isakumta bat enda latte ekejin la kinti hakemet kejung kulai lasdang ban penyai Bata kata kajing sobang, kajing pi kebet kudom jong kulai. Uong haleluya, prak merek kesan kulai. Janham. Bat kat na merek dang sobang, haleluya, try jang merek susu kulai. Oi, seka jakar ke bakodo karam. Lasdang ban bat ban penyeng yu kulai ban lakam, lotan yu lakam, ukulai upai tangga kli rayu merek setai. Bat uni orang ba hang ni ong lawai lakut ka jengem lakut kabut ka start ka bor jonga hang ni te lakut baru thap selang ong hang ni la amen skek uyeng kulai hajan jong kriat ong tapostor bat la sange ukulai nama la som som sid ong bang haleluya jrang ukulai uhap syariat kan mau
dan kam kelumah ki kintin teng haban impois ke baniap bat nalahap bat kulai bat beriu syariat lawan ka kubor la ong ukulai jeng pi sahib lahap syariat bau tu nong sumar laya mare usnong banit yarap yu tau beriu lamong ka kemut ka kemat lapang lut kemet ka phat ong ta mo sri balai ti haba pikwa ban syong hau kulai jeng apim simpan balai ti ba pi shu syong la ka syong kum tu ban jin dalam lapan nganya tu api komno ban peniat yau kulai bat komno ban penyang baka jihikai juga kalong ong mesti kulai habang la syong hakemet jungu ban sedang ya ong haleluya haleluya usang ya kulai pitang syong jam haleluya hang ta tu kulai la susip la mare bat la dei ban pensange ong amen hang ta un sasange bat la sange phim dei syu ban ong haleluya namar urang ko kat sabala besian khon ke jam lei ngin ken mau kum ki knas spa kum nu ngin yo ka bor bat kum ngi long ki ti khon ke jam lei bawat ye ka bor ka jam lei wat shania ha ka bor ka jingla ka jangi ka binta na ka tin ka jam lei ya ka ma la bu kum na rem jong ka jingi slak kan ka por long na ka kitam ka jong isaya ka nong ka sa pho ki tu ki khot ki ba nong pi duai ila puli sa pho isaya ka khot ka bar khandai ko ong u ai ka bor ha ka snol wa bat hau bom don bor u pen yo ka bor u ai ka bor ha kita ki ba snol wa bat hau ta uba donbo bom donbor upin yo kabor kini kelong ki kintin ya ke bau play la pen ngeu hangau syakri baret mangan ai ya ka jing slok hagan ke step kabor bau play u ai keloi hakita basung thaj basung lawai basania bat ke bawat ya u ki por jong ka chim em nyin doai ukpa jongi ubah beneng kat ni upai lang la siuspa melawan ra ban syakri mi hang ni ka balang penem yong ringkat usakri berit ba mele ibet ban penyeng hapdeng jongi ren atrayen syasko lakat unur sin ye ketin ve im ge jongi nama ka keteng mi ji stapen em ki khôn be ki jong play ngi kin mau bha habang i phai din ya ka jing long jing man jong ki khôn Israel hakani ka por ya ka la tho ni kin tin dau Isaya ki khôn Israel ki don hap deng ka ri jo ka jing long ra ha ka jing do jikermen ha ka jing no man sim ma ka jing snow bomb don bor shu katu ngilak kemen hadin bangila light no nakajinglong raw na Egypt menta kumri pat ngilong raw sa sisin ha Babylon ki kun samla niki mit larwai kitu jirwai koyar harut kiwa Babylon hangta ngisyong bat nyayam habakin mau ikasayon ni tanat ha Ikuslah kamtam ya kajirwai boniem by the river of Babylon there we sat down. Dai ya kitu kikintin jingwai so melong la shem ngaka jingwai sam ba shispa lai punyo kan mau kitu kikintin harut kiwa Babylon la shem ya kajirwai so melong ngaka sam ba shispa lai punyo hapdeng kajing do mensim hapdeng kajing no kajing do jikan ba kajing siobom donbor kumno syo nginang la ban lat na kani kajing long raw henrai habakum kata kapor ublay hakan ka kitab Isyak ba sapolonong ulalong unang pentengen unang amin simi kiwong wadu jingkermen kogi kon la siuspa ijanga ngan ai kabor hakita bas ngolwan bat
hagita ki bom don bor ngan penyok ti ka bor ki ki khon jong lei dongin ngau klan yani ka por bangin pai lagi khmat bak ki don no dongin pli bang mensim ka bor jong lei unya ban rong ban song khat hap deng jongi bat hangta un ai bor yangi ban la ban her kum ki pukni sine perthai ban ya le i ke jing tenju ki sum be me ding wan ban len shop ha ka jing ke jongi house nem tak nai spark nai pu ar hau benai mi ba manga bat way parlok ba day pastor mentah ka balang jong blai ngi lej ban puli ya ka bidi hapo jorhat kadai ke por ba barok kilik yo shuti ngelej tangi ke Samarkus bat har ke por shibnai ki shim kerpang ya subject Greek Hebrew but Sanskrit but English shibnai ngelej shong kerpang hak tak sautli ki subject bangin yo ya ka jing pentebet ke jongi hak wei ka janmit dalawai kelas la penbej da waden wong bakino kino ke banang ban jingi yang lej hakate ke pong ki don ki palo pastor ki tip ha ye ke pong jorhat masiliang ke hostel bejrong bat bajleu tinga ho ngadeu knak nong kendong na lengkoi ngaju ong hat ke por ki balai no yap ha ki de ki bit kumno kin yap ban yap ha ngi pa ding le kai te po daki bun minit ngiare kai po ngiang wat iki mau tenat ngia bread kai iki marble ki pisa sathi sathwai bajliu arpo son pot ngiar rengko ngia ya thang tu ti nganang haban jingi henry daki bun post nem ngam ju jingi shu the boy hang ta hapung kita ki parlok kibaya tani kejar ngasilang-silang kelapoi syatei maka pong kaba jar balong kun mu isu ngabau tau parlok ngisa stang arnget bangapek kita kejar i kema ka ka kenting sijrong ngahyar hang ta ba jeliu ngalej ban ngam sepo ngam bai sepo ni ong ngam kli bat ngarung sepo ngapen hap ye kejar seduk syatri strike kendau dari tangsipan ngalatai bat hangta ngaken thi sijrong ngaper ngasi penyar kiti bat ki kejat ngasi pen thi tangsin riap ti sila kejat ngam sepo renga suthu bahani uba he dibrar ulawai namar kini doksa brosir yang kemet rasu jam don borsho ngong yu ta polok dui perthan ngong ai badu en borat wong en behe en wong bon taru upli ban hiar ban yarat inga umnut ba umnang ban ngi kumusisa tang ya pung jelop langam ngong badu sadia thu lem hai mei wong chap rai behe ti ngadang sui bidai tho ti bilok don em thang ni ngadang sui dai tho hau benai February benai pu ar hau benai mi ka jiang ta ngong badu saya thu lem hai lok bau behe don borsu ulangam jelop uta seperti ong behe pen wong chap rei boleh UN bet poi taru kuren ketin selajong kita cap rei bahe boleh wen bat pay bat hangta ngasuper ban ngong halaman sim ablay ngalong propostor ngonga wan seni try nak benta bang nang hampin tebet hakajing puli jonga bangan yo ban ai ejing syakri ke bakama yami hatu atrai ke demo bangan yap no hangni ladam bedang ibit ban pelaj ya hukum na segi jami ai bor yang ablay ni kapor bat hakata ka jing duai ngasngau bagi ta ki doksa ki sedang ban ki biang bat hangta suki ki sedang ban ki ini ki kiti ngapan ki
suki ngapoi syarut jong kata kepung. Tau bakdu parlok be jonga lebat daga keti na uding ngam silang kejat sekepung utan yang bat na latan lapo sijrong laisin ngapersang yang ngam la yang ngatlat bat hang tangong atrai melapen im yang nalong kebor jonga ki khone ki jong blai nganget ngiru ngidon halaki jong ke ji shem ke ji kendu teng ngis ngau ba hang ni lade ka bakut ndai bang ni phai show blai u ai ka bor hangi bang ni em ni long kum ni ka bang ni long ko ki khon jonga ong blai Isaya ong hakib riu jonga Bakito kibam don borsyo ngan ay bor haki. Bakito bas no touch bas no luat. Bas no duat jengkemen. Ngan pendapat haki ya kebor. Ki kune iit ki jong blai kata ka jing kular ke bau blai uai ki kun Israel kam sim long ke be no ei. Lagi pulih biang ni ka juga kitab Isaya hakan dong wasabusan. Lai lapa ya wei unong pelai usim Cyrus. Ban wan ban job tama ya kisim Babylon ban ya laman pelai pat ikikun Israel bagi nyalai pai siam ka jong keri. Ikikun iit ke jong blai. U blai jong i ulong ka bor bat u ai ke lo ha kita ke bapan bat bawat ya ka bor ka jong u. Haka kitab jingkeng lenong ba ar dekot arpue terter u blai upen i ya ka bor jong u how way u shakri balakot kum nong tulpa bat hang ni ke ei kata ka bor ka bau blai ule ka kam ba pla kata ka long upen kren yo kada Pat utah onong tulpau dei ubalam. Hadin bau balam ulayok tin nau balak. Ban lej saka hima juga hima Moab. Ban tim yakikun Israel. Henrei ubalam ong en. Ngamla malek kumtak ku balak. Ti ubalam ukre ban lej ban kendu bat u. Bau ong da lei nganom tim no yakibriu ki jonga. Anong timno yaki briu kula silspa ki jong blai en ladang long kumno ngin ya lejlang ngin ya imlang langi jab nikatma persya yame ko balak karimoa ngin ya sya job lang langi rem langi job ro ngin ya long lang tangma da lele ngamla ban pediang ni ke ketien jome ban tim yaki briu kula silspa ki jong blai Da u balam u kre banlet u blai wan pau how balam haklenti baulet but arf dekot arfwe arfu ar nong ong bau balam lotejin how kada jungu but la dep lakiu hakemet jung kada but nau kada ula ya katu kene por hai jaka iba kapnya ukada ulej ukersyut sakenro uyat na kenro kumto bat kecat kejong balam klakok player nama klasya selo utau kada usyong udem behek sepo hang taru ulaban yiki kejat yung bro artli sepo nama udem hang taru ubalam ulah sempat yang slat sasis din ya ukada laisin ukada uyeng uyat biang Poham sekmat nang tanah surok umi umare syatei syatem bat hantaru usempat agak dekat arupra ong ukada balai kena pisau ina tret kendit ubalam komno uni umrat ukren piju syem mau kada un kren breu rehang ni Ublay lapen i ika bor kajong u dabal la pli ika sintur kajong kada u ang kenrat balay misyo yang
bat hangta ong ubalam nama yang hatu ngajule kumni ya phi hakwe gipor bat hak ta kapor ublai lo pli ik sintur ya kikmat kijong ubalam uyoi hangta ya kmat uyeng angel jong blai rengkat ka wajlam alang serti hakati jong badai hangta ubalam usutu dai nakani kedau bau kada jonga nut ban yat persyak nama udon angel sekmat balai angel wan lombat ai kajing maham yau balam let tamba memdai ban kelet ban syak penbit ban syak thongno haki rupa hakik siar kajong ubalak rayat yeng hakanurim keren ya ke ai bau blai lahika yami ki khon ki jong blai ka tagang ki ka bor ka bangi angnut ni trang bau blai un pen yo hangi bangin yang hala ka jong anorim nginum syathit hanu ka pertheiti ka apte kumnu ban pa ban kjor ban thiet yangi hang ni ken ong ek tin jong blai bau pol ong men step ngaperkhat ban le tangi ka badai Henry indang lon pai demit ngasdang ban kin mau wow ngabun ban ngakren bangale ik bapakla ki khon jong blai ka khubor ni ka step ka khot yangi bangin pai shau jisu bo trai bo lang ka bor jangi gin yang nerem ginum shathit bat ginum sha pen bit dan lei ruem ka perthei haki rong ba itnat ki jongkaการประชังบันปะบันพอนบันเป็นบีดยากิคุณกระจงเลยฮักิบูนรุกอมกมกิคุณดัสซิสปะกระจงตรายไอ้บันกระบอร์เบาเบลยละกุลาร์บางยินังโยอีกระบอร์นูวัดลังยิสโลทัดบางยิสโลวัดเห็นไรยินโยอีกระบอร์บานยังสแคมบานชักรีบานมันนียาวตรายเบาเบลยจังเราจีทุกคำตามมากิจสังสำลาอยากกันนี่กิจทุกขณะสพังเวอุขณะเร็ดอุบาวองอยากกิมีไม่สุภาษิเล็กเป็นองยาอุสเอียมบางอันโยบันเล็กลงอุชกรีจังโอบัดไม่งักกุลาร์บันเตรบันเละอีกกรรมบารอบาอุสเอียมอุนพายังตั้งบาไม่สุภาษิเล็กบางอันโยยันกกรรมกักมีกเปเจ้าคนนี้อยู่คณะบทจักระก็มันมีมันเล็กมันเละร้ายไม่หวังงำเละร้ายยาเงินเล็กกักมีลูกละเล็กบาละเล็กอุสีมุกลิวองมีนั่งมันชายมาสิฮอดเงินนั่งมีนั่งมันตงฮอดเงินนั่งมีนั่งมันสลายสันติวฮอดเงินนั่งบาดอุสีเบาเป็กอีดาวขณะui ya kan sim pasngur wada na po jeng u kumta ul ongkong ngap diang yinu khon jong phi ba un long no u sakri jonga na du man takasni deu khna ba kongu u khna ba le iki ba ba khamsan yu ki ong bat ki batha yu bat kata ka jing long jong u ka pen long ya ka sakri haying siem ban sim kabuบัดบันเป็นชิตอมบันเป็นไตรชิตอมยาวนี้อุกนาละองบักิกำเอบารอกกัตงอมเด็กจังโอหังตาบักิพาอยู่เลยตงอมบันบะละกิบหารอมตังอัดลิกิตินสาวลิกิตินวัชนาฮักดูรจงกระตามละนี่ตุกัดขอกบาละบัวกะเม็ดบัดสาวลิกิตินชนีสาวชนีอุบะฮักเตอร์เปงจังโอกัดดังยากิสนีนี่ละกลองอุสมลาบักลันบัดบักษาตอนนั้นรู้กี่สตอร์บางสุดนั้นบันกิลอนเมตรบันเป็นษาอดีนี่เลยเช็คดูกี่จิมปีกดอนกี่ตัวกี่จิงระกี่จิงตานบันเป็นษาบัดบันเป็นคลันยี่กันเมตรกี่จังอุนี่อุขณะนรันกำเลยชะตาตั้งเด็กตากับ exercise บาเล่มันก็ step มันก็สกีหากจิงตั้งกลับเป็นเบียงอยู่บาลงขณะบักษาบัดบักลันบัดละไอเกรตง
yau tahu kena u egnar namar baka jig met jengo ki ksa ki jengo ka jig kum kanar ki ong yu u egnar bat kadang ya kirta u egnar ulanang bhabriu o usnyu bakdor itenat ki ngap basau hany ki tin bau kren barbor lo ki tin basung thiang mau deu riu ba im hak jing sorit bat bom kwa ban pin mong yenu lai na kindong don i wei pat ba pe siar yu ba ita idei i khun samla kin thei jong pa im ini samla kin thei ila pe yabi bat ila ibha samla yu egnar Henry imnuat man pen pau mau deu syakri bat la dei kapor bau sim un punya tho ya ka khun jango wala pen bana keleng kari jango bakino kino ki bakwa ban syang kurem baka khun hei babhabriu jango kin wan ban penlong ban ye simanta hakata kajing lempat bat uno bat jab bat wala ban pen kelanlut ya baro uta udai us persakurim jong sim oh kirat ba basirkai klelek syakata kajing ya kun ban yo ya tho ya ka kun sim u ei na te shanu phi unila ban lek kumta u sipek ma beu nong tre u sipek ban pen biang ya kata kajing ya le kai jong kita kirat ba lasdang kajing ya le kai lasdang banyak ki hostage arngot lai lempat ubarem lara ano bajob unang yeng lawan sa way hadin way pat bat kadu ong ta ka jing tu kana la yeng way urat ba baka jing drong jeng u lesi la long kema henry pro tang kikti kisien riati lesi kat kini kikti jonga way baro ki pej syauta ki ong dei uni masa long upasa kurim menu bala banyele ya uni ton be persyang kilek untuk usul lembub dekat kepok kilak kelon non weiru bala banyele habak kadu don syu banut ban kiu hangta hak stage banyak kon nyau tau raba mar ba unang penyaj unyau uno ledadon manu kwa banwan banang yele yau ni urat ba ngan yau hapok laisen ki wala da lakut laisen mo uni unlong sakurem dang don manu wei jar don manu ga kwa ya kursim ar jar don manu kepadang kwa man ya tho kursim manwan man ya lempat uni urat ba hamad online cai kinti u ignar stage hey wong marhaman sim idonte itai jing sungu i tama menut pen pau hang ni kamat challenge shop hotel rat ba ngalek kalek dah mare poi oh larisa pai ba oh dang don to latit baje tang trat ya kendrop uni jayan perkat uni te buat yu ni wasu sim nang ni boran ksi henry kiksa tang mar pen kiksa blood betul kiti jong rat ba unda urat nang ni molen thau usiet chatei henry urat ba te urat ba pedeng sipang kajia kun u eignar dan borsyo bat utau jayan usin yo eignar urak sejrong usat sedong namar ngelajop urak stay bat hagal kapor ulampat siik yo eignar uyu dak kejat haka sedem jong eignar manu badang don ale hangta unong nyeu unbanyeu laisen ai bajia ka kun sim nang te na rinsan bakasyong kalakmu pancu ngap jar ka kende ka mersim te kapor
hama ban kut lai sin ka jingneu ban pen bana bau jayan lajab ka kun sim ka yang jaj dang tai kong aina love is strength aina ka jingi kalong kabor kom bapar koren uainar jaj ta kapor tao jayan sulengok kom tu sim so aina nang ni sengkai tak di sodesin stay kru stay tang silempat nama boy he bajrong kebing lam lak khisu he wei akmat ar lai sim ya ketika mon ainar joj ra kabor jong kajing ie ki khun jong blai kajing ie kabau jisu udon yangi kaparem hangi menta tadong don dewe kabor ya kajing ie kabau jisu u ai hangi kumta nga ngalalek man sya hakading na mereka bor kajing ie jenga baro tu kan par bahkan pur hapi ki khun ke jengah blai ni ki khun me it ke jong blai bangi la ban penne ini ka bor ka jinge dei jing mau blai kom no ngin le ki don ki khun jong blai ka smart bangwan je seng assembly bat sinot prestri hadu prestri ne disik bat balang em te dong tak ji kren jungi ong den ni perkhat kumnu kenya sang penya rit no ke jinong ni seng rei kitu kinong I sinot assembly pat kinlek kumnu ke makidon ki kristan sinot kristan assembly bat hadu presbytery level district balange nga ong ni ka por ki khun jong lei wa ki kwa ni ka bor ka jong mun sim ba khot kan yai sa apreng jungi tu ngin pin melin ladi ban im ban le ikamon ka jong blai om bagi pen pau tang nak rul kedur karong sabar rai sapo ba ong ka ktien aba lek hakelum jing tap ni iki mau kerteng bai tenat ba pho rai sapo ton ka dobot ki khun ki jong blai wat sya bakal ka men sim jongi kalong kum ngulum jing tap le kalong ka men sim ka ba men sim jong blai syong balong ka ktien jong blai karin banengkong baka donod jong phi ai kan long ka temple ka jika shone ka jong men sim ko pen ne ya kata ka jong ko wat sya bang ngi boarding snew ken yo jaka pan pen snew dor haka wei ka kot la pen mi da Bible City pastor lang sti don hang ni secretary but ya da kot la tho ya ka New Testament but la tho ha ni ka ju ka kot ya ki tu ki sport star la ni ki nong le ka sport ba pau jong ka parthai but ya ka jing pla jong ki komnu ki shem but ki ma ya ka jing I ba ka bor ka jong lei but ha da ka kot la tho ya ka wei ka jing jia ha ka stiet kirala ya ka wei ka khna kin thei ka ba ka teng ka rosi was ngu ngambut ban ong di New York don hang ni ki rosi ki bon bat ka ni ka khna ka school ha ka school sisnong bat ka bas ngausun galong ba por ba ka shong class u pa jong ka u club no ngalai yo page ha ka mobile ba ki di kinat sngi la don iwe khna iba pas ba ya ka class 10 matric life subject yo distinction hinrei isu yam hakendong marwe bala kut kalat yanga kat ni ka jing start jing la janga ka shu sab namar imei ipa kim la shu ban kersan skuria rei angu bau blai ju ino hoki khun jong blai pha tu we no hikai ban kren ma kini khna ban thalngis kem lagi don hang ni le kili la ban yo sneu nang ya prang ki khun jong blai un pen mi ye ki nong le isen ye ki nong samaria ba pha ya kloi ban kedup
ban yarap ye gitu badan kam ye ka jingram ke jong phi ban ra ye kiru sia kata ka thong bakin yo ye ju ka jingjop ha ka jing em jong ki bat ka ni ka rosi hap deng ka jing no man sim bak la yam thang balai ti ublai jong ubang sakri ubang angnut ubang nang yo an sakri yu bangan kêu sa prang hak jadang jeng start hak burom ka janga rei balete wi simno ya ipa janga shano ublai janga kadeka Kristan karosi bat kata ka jing duai ka jing yam jongka kam long plano bakata ka jing angnut jongka klalech hau hinmen bayu i ka para ba kwa balik skol wong ko hebai he piu i ngaru ngodon la ka jong ki khon bak ka kam janga ka long ban pen biang ni ka sem dai tang bang asutan ni ka kaliding man kit jingket kat nongan yo rei hem to ngin pha sho blai u blai jangi u aibor hagita ki bom don bor sho don lat sho hep pikular hem le kum ni ngan pa skuli phi tang ba hep sabji man ka step phi ban khi na jing thia lech sakper kat ba ka ayom lum ye ka jing thong jing tep nak per lech station ban le di san kilometer ka jing jengai bat la dabdi nang te na station wan pai haying san kilometer ka jing jengai bat naying late school san kilometer wan panisol kamut haka sisngi nika kena ka ham ban yan arpo kilometer kat nasyalong hamongam mudur ki kun jong blai henry haba ka bor ka bau blai ai om don jingkang ka jingdu jingkermen hakibri ong ti jong blai re hau blai kalau ka kabu bau blai kularti kalau ka bor ke jongki ka ong ba tang ba pisya bang le skol ngakular ban le ikani bat kumta ka le marakitia wot shakper ka kit sikho la ka uso ujur kamare asyumare poi satay ka di wala dabdi ka wan kit ka khotli kamare ka ikabji ka jing mare jongka man kasngi ka penlong ya ka rosi ka kna bastet berbaklan ban mare la pelong sport ha school ai bala banyale eka nang ta lech district level ai bala banyale eka la piong marathon ne piong hakeniki sispa metari sauspa sanspa siajar non bala namar ka san kilometer ka dan san hajar meter no bat kalaki hadu national level kelas sajid kum ke nomore bapau jongri India ban lej yasimenta hapo Olimpik kabalong hakpo kan bak spin po sigar bak spin ban lapoi hangi ban ya mere ya ka sauspa meter race relay race uni ukut jong kenika kena u ong ika rosi pesani phi em ki wei ki briu na parthai mo ki jong bajrong long kalong ki tu ki mem na tu ki mem yong mem li bayawan na kiri bajai ma per ka jing jong jong ki sikam ki le si arkam ka rosi phala banyale be kita ong ta ka kena tep ngalak ni em tiknang ba phan nom penja borom ela ka jong keri pelawan suseni padai banra ibrom jokeri India pada ban yo medal kumta shim yoni kuli sibit min mit shabantia di yoni kuli nang un ai bori phi ba phila ban mare la shai ban yo ya ka gold medal ka ong ka si sar u ei uni kuli o wat kuli sushim ben ngakwa ban ti bu ei ong uta uniu day udrox da baburam ngamtep dan hang ni la lihat ni habakum kinia kita kidwai kuli pada ki powder ba sharing men sim
nak mut masintor. Ong karosi sar. Ngamla ban yapeng yau jisu jenga bat ke gold medal jong ke Olimpik. Ngamla ban sim yau drugs. Ban pensniudur ya ke met koryeng jonga. Bangan dono ya ke jing dei ke jing i ke bau jisu ulang ke bor halor jonga. Wong hadu kata baik laja badai tan ka dau jong pha ki langot ki parlo kimla man yo ye ka medal phalong kanong diri sap ki kentien phalong ngadong set syukur ye keri dai hanta bun ki kun sama jangi ki liat dai kendu kum kini ndon niasyu habakot chu ong ha madia dap situ dai ka rosi ong en bot ye nok sa jong kai kun jong blai bat ko ong u jisu jonga ulong ka bor bat ba kam don bor bunsha ban ya drugs don ka jinga thong to da ka long kumta ni se pe sai tau coach da ka jing bitar ula mi no na ka kamera jong kita kinong yele kai ka rosi da ka lej ha kamera ka dem ko si ban duai ablai ngalapen i ya ka bor ka jame hau ku jang ubom de kristan atrai komunakular hakita ki bom don bor men ai ka bor bat hakita bas ngalwat bat bas ngautai kin yo ka bor man mi ai ki trai ai bor pen crown lagi ka kerten la shine dak la yeng haka traks bakal ban mare kesubu ikakti haka sedem bakal poit sejrong kaong atrai kadi de kapor bang akwa ban yi ya kabor bakal buram ke jami maret siat ya ka pistol tum prak ki mare sisya basdang kini ke bejrong khawa la tam sikmat kaya kun mayamare tang sipang layos ngeu ya ka jing perta jong pai ba rosi bat kayo malong ningkong ke yeng hakatu ke jaka ban diang ya ka medal bakalamari India ke kiu sejrong bat ka India kamla ban klem da ai ya ka Arjuna Award hani ka samla namar kawan ra ya ka buram jonggari ki khun jong blai la duk la rispa la ka nugu jinglong ka bangidon wadu jingkermen penyo baka bor jong blai kan yai don happy kiar na kinu ke jinglin ke jimasni shania hau blai jongi ban pen yo bat pen ne ya ka bor ka jong mensiam jong play hapo jongi to ngin long barbor ki khon jong play bas ngau tenat ban puli ya ka tin ka jong play ngam tip kanungut nangi ki badang don bible bat ngi wat hagani ke jingiseng namar kitu ki bas tenat kila su download ka mobile mo let's see kila sitom ban pelit Bible, ban wat Bible, haki ying kisem jangi. Komno ngin yo ikabor, haki jelong jing em Kristan, bangila persya iki boytap ke jong baman. Klem ke ketin ke jong play, mut bong ba ka kani ka don kan haying jangi bu kok padror, hane ke ketin jong play ka don haki ka don not jangi. Kata kan kalau ka bor mengisai nang ni ngiele, bot ke pin inia baka perthai. Baka bor kami nak ni ka don nuh jangi mila bu lepah ni ka ketien ka jong blai mangipuli mar ong ka ketien jong blai Lukas I wei lai phun nhau ka wei ru ka ketien ka no mi no khem ka bor ka jong blai ngap ki khun jong blai ka ta ka dei ka dor bang ki khun jong blai ni nang yo bor ban sakri yo trai bang ik ban puli ka ketien ka jong blai na mar om don ka wei ru ka kentien và mi no nang ni klem ka bor ka jong blai
Iet makata. Pulih ya ka. Man kapor. Kan kapor. Timothy. Lailanong the cot kan rio ka ong. Babaro ki jing tho han ka tin ka jong blai. Ki dei bala persat nan sim dau blai. Kataken ki khon jong blai. Kadai kat bor bangin penkam ka atiar bangin menkam ya ka. Namar ya ki kintin baro hang ni. La persat nan sim dau blai. Kalu kakna kasih baik pulih bat sak hostel hapo Cotton College hanong ba todi hak ki por Cotton College selong baka sak hostel deka kena ba start ha ki we kena sa hostel ki bam long kristan de tamang kamro ka long kristan kini ke sim ka bu na deka kena ba start ka minot kali kelas top man kasni kam jupe Baro kejikan ki nohikai ki subjek ka yolot ka tho ki nohi ki parano kena hostel kena kelas ki wan be ka ki pha eka bakan dictate bakin sa tho ma ki pat ki yo tin rei kani ka kena ba ka pe kini ka lu ba ka pe ki palok kata ki yo ya ka jingrap jongka rei kim patia ba kim ye ya ka halaman sim ka ong kato ngalayarap ya ki rei kini padi ki iben ya nga Katote nganam yarap syu iki. Bat hakata kabaka kren kamta po kamera. Maka jimlin juga kalong syaban tia kapuli hika ketien kajong blay. Da kapuli ketien blay ka porai gospel jung yanis nang bakat nyau. Dekat ke ong ka perthai ka syun yapi. Namar kam itu yana. Kumta kumaka syun yana. Kasyun ru yepi. Kumta yang scam. Namar ki bapli omday. Baki syu isi yepi. Maki isi ingar kim tip. Bakin la tip yang bang di blay jongki kiru kinangken ban yepi. Kata kedai kabor ke tiang jomblay. Ta kena ayok man sim ko ong ho sisa. Ngalabak la try map yang Kini bapli kim tip yaka dor joka jing jam mitrai. Ai bor yang bangla ban yang scam banang kam yaki. Kan nang kam lep ha yaki. Watla kilong komilang syun jama. Dang man ni katayo mangaba sekretari senat ban astip senior sekretari joka senat wan pendep iki kam joka senat hapok nama Delhi. Gedon haka jing seng mangipen kam ti pastor hangtai. Ong kita ki samla baki dong yalam itu kerja saki ong pastor ngisok menshibun manya tuapi baki don ki samla ki ban puli hang ni na ki sinama per nyok ki se jantia hang ni nyalong sipara nimdor ka jing snau balang suniam bak pasot nat kalong bahaki balang haki sinong baki don kim jule jiseng laki poison ni sed nomba Delhi ki wan bani simanta hak jing seng hang ni ki long de simanta hak jing roi koyar ki ai special number ki nang man ki yo banta ki nang komno ban puli duan ma ki wan jing seng ki simanta kata ki khun jong blai ba hang nu ba phidon wat ya ka bor ka jong blai ba phin yo ban sekri ban maniu manu ba ai bor pi de namar ka tin jong blai ka kentu ka khot e pi Bakadu, ai bakabor kajong musim mulai kan ne hangi, ngin iet barabor, alok ikon basmat ban lek sikijing senglang. Hau arjan riu, hangni hakabalang mairang, apakah PCI karaki yang idap si spasmem, jadi Bible kepala dia hau samka kendai spa riu. Mariwan pai nang ni. Nakajing sang di Bible ni lek si balang jengi mdon jaka ban syong ki mani ki para menget ki kloy ban syeng wat sadu plau kim juker ki balai pai seki ying sem jongki kajing rehem kamen sim kajing jongki ban wan jing sang hakisi poya klik school ki pandap kloy kloy ki kena ki homework jongki ki pandap kloy kloy ki kaming jongki ki balai tray lekta kliale pandap kloy ki kam jongki ban poya san baji ban yo wan jing sang wow ki khon jong balai kum pastor
Bởi đó mình ta cái bò ngay sang ông để hàng ni kinh đầu play one sao nó hắn cái bò ngay scam don cái gì ngay nhìn dọ cho cả hắc cái hima cái trong play đây mình ta công nô cái khuôn cái trong play phía đằng bên này em cái bò dùng cái Bible hấp hi cái bạch bara bangai bị hàng ni ai bên cái khu bò bangai dọ diang đằng ni kan dọ tham ai pat đằng ni maka bor ke jong play kan wan pat ke bor yung di Bible kan wan pat sa sisi bangin i ban be ha ka jing sang lang was ngawi ai bang ong ban ni bagi para ngai ki bawan tang jing sang asli sinat dai lek nang ni long kinong sakri yaw play ha ka jing sang ba pidon hal ka jong balang ha ki si poya da phiola bat kirpang ha ka ski ka jong play nong tho ikasan basis pa arpu ar kedekot ban kong buang ngak kemen kemen sim habaki ong yanga ya ngin lek sayin jong play ban le ayu ban syakri ban mani ban ben crow yo try bau play kat no ngak kemen sim baki ong yanga ya ngin lek sayin ka jong play kata ka kubor assembly jongกับเนมยองการประโยชน์บอระพีกิคุณจงเลยเลยพายนังนี้อยากจะยิงเสียงลังแล้วก็จะกิบาลังกิบลาเป็นสันอย่างนี้บันเชียมาเร่คำสู้ทุกฮักกินูกิตากิจิงเสียงบางยินเลยก็แล้วก็จงบัดบุรอมอยากจะจงกิเวบัดน้องท้ออยากจะชิตีSike Hebrew, Shipho, Arbusan Wong, Go Kikun Jong Play, Do what no, Yagajing Shakri, Jing Mani, Jong Pi, Yao Play. Do Pinkin Mao, Bonom no, Yagajing Shakri, Kajing Mani, Bagajing Senglang, Kijong Pi, Yao Play. Kata Day Boong Patonong Sit. Tin ublay ki khun jong ublay ka ong ye pi wat num no ye ka jing senglang jong pi lek phai nang ni long ki khun ki be ban lek che ka jing senglang wat shania ye ka bor ha ka jing start jong pi ka jing klan jong pi nama ka jing shania halang ka jong ka bor kamla ban yeng skem kan sadu hoi ka sni nong bishar kan ril nong de khat ba sao ter Samson bagi tebha ya khana ju komno ukelon maru kletno ya ublay da usha penbi halaka jong ka kurim jong o la pen keno yiktin ba ublay lo ong hau pag ni ko Samson what I bakanu kanu ka jingdi basniu kan rung hau khun jame ko manawa hamiru bakat nga jami memdei ban bam bandi yakinu kejing bamas niu. Haba ong jing bamas niu kamut tangka kiat udroks. Wat kiwi ki koini kitu duma kitu mo golden kiwi ki pen sniu ni kamet kejangi. Reu Samson haka jingin oi jang ka kurim juga dilila. La klet na la pen kenya kata kena bandingkong. Bro syak ban pindikiat. Baar ong blay kumanawa dalam lakha yau kun jame balong nasar jong blay wat sya bakas tertiwat kan day haus nyukli jong u rai hang ni hadin la syok kekiat haka jing bo ai kalok ka bai jong u kala kilendu mi u kum kata ka jai lok lo ka don di pi kemawai ki long kpa Hoi dia ban dia ban shania tengah haduk kata-kata ban kan cak hilendum te hab berkat ba. Reu Samson haka jing biet mang ong ka jing biet. Ya tholut plor kende klik sudah don senyu. Kai bejia ki Filistia ki kem yo ki kilin bat ki sam ki klong ki kmat ki narsau berkat narsau. Ni tang tak karai ku kiu ku jing kluj tau narsau la tang ka ding hau sim puk dung nikmat ni ke jing sotriam balai
pilih itu. Piro kumju ngaro kumju dengan le ikni keju kebalik semua sante la syai hadu jok te kumtu itu. Saya kan tak narsau dan cidan. Soi. Mentah sau kusan keding bom jilem. Ikon jong belai keni kalong ka kubar. Om dei pengisania ka bor ka jangi. Reu belai jangi long ka bor. U jisu be e ju ong. Ko ki kun janga. WhatsApp tim. Long slur maranga la job yak partai Yonis kandru nong dekat lai pulai ya ki kun jong play u jisu hadu ka tau aya ka jingkular WhatsApp tin ki kun janga ngalo ka bor jang pi ngala dap job lupa ya ka partai ko hiru ya sek partai nang ni sekmat da ka bor bau jisu ulong ka jing job jangi lay nam ta ka borom jungu un ker khui gi nak kebor lapsun kebor ni pendam hau blai ke jing tuai ko pa jongi ko bahab neng mela aku pa ini ka kebor hap neng jongi han ka klemat islai ko try man men ker khu ni ka kebor kan yo jaka hagi iwei pa iwei bangin snow tho bangin diang ka bor ka jing ko pa kan yai ne kan yai scam hakaji em jongi nang bingila ban penan kami ka bor belai ka jame ban job ye ka buitha pe jeng baman ban usiem ka jeng dom jeng ne perthei larang kat ka jeng sekri badang sa kamalapan pa ka jeng borom belai jame pedeng jeng nak men sim men step rem na pen i la ka jeng borom belai jame ai ko pa pa mi ken men pen crow la ka jeng ka teng ha ka jeng jeng ki khun ka siu spa ka jame maka ka teng jeng ji sep em ngi duai amen. Leisibun ni pistol ai ni kubor bor ka wa ai jingkerman yang iwei piwei blai nang ker kui pistol mentang sia poi koi pat ke benta ban sayok ban lum yi jing ai ngu te shwa ban salum yi ni jing ai ngu suka ban pen ken mau yi ki par bangai ba kum ka assembly ngi don ki katuni kam ki ba kham kia se ki bengal laju pak teng teng ru ki appeal chad ki balang lang ba ki sinot pat ki prestri district oi galong kan Nepal mission se ka don kam ka don ki jingkit ka don kam ban nang penyai seprang nang ta ki artillery ki hostel Eskadron Robert hostel Shillong bat ka Dr. Norman Tunnel hostel Juwei ideru ki dong don pun ki ba don kam nak bentangan penang penbit penbiang ya kini ki artillery hostel jong ka assembly nang tangi don ka John Robert Theological College ka bangi barok ngitip ka school pastor ngi ongi kinong kendong se ka bangi layok jing tip ru ba kane ka lalong project saka MTS nang ta don ru jing per ta ban kentiu ka dan ya kawat saka serang saka jing pule jing kai ya ka PhD degree de nalor kiwe kam kiu bun ke jing te ye ka ne ka office ma jong ka assembly ha central ward Shillong ru tum padep don bun ki jing kit de oi ngi pen pau ke jing sungu ya ki para bangai ki balang ki district bat ki snor kum ju ki bala ju kersan ndre ya ka ne por nga pen sngo yang ngilang barok kum pai lang jong ka assembly ba kine ki long ki jing don kam ki ba ngishan ya ha iwei pa iwei mo ke jingkit kam jongi kum kabalang kalong bang kerjaan itu lade namar kata kedai ka kamram jong iwei pa iwei menang ya kit kini ki kam balada ble Ukraine phi yak ne poru ban kam ye no kini ki jing anyu namar ki kam ke bun jong ka assembly te tu ble kur khu ngai pila sung thu ik ta ki ei te kumba ngilu pentip sepi te kat bangin nang lomi kini kijing aingu ngini ya kini kijing ruai koyan nang kong naga jing seng kena balang pendeng umyong nang ta balang prestrian mu kayo nang ta standing koyan like kra presbytery bat ka standing koyan sinod sepngi bat hadin baladep an lomi kijing aingu nang kerpat i Reverend BTS Lengsti insa duai penkentang kini kijing aingu
Te shwa ba kat ba kin ki koya kin nangwan ban yeng ki jaka ba ki dei ban ruai ngin ri ruai ki jing ruai ka ba chispa ar phun nyeu te mikropa la kum no ki koya kin nang di ba kin wan ki jaka nang ba kan sim e ka por ki jing ruai ka ba chispa ar phun ko men sim ki jing ban thmai a hiya da ka bor ba krau penduru ka buj usoitan ka jing sniu nang itolau yakal neng atrai tu pa ikinong pop ban penim angin sngew ka ktin ka jong me isnei kin ran angin im baro artul ki khot ka jirai ka ba chispa arpu nyew
Kat lo jing I pela Raja sudang kot kum yanga Unong popat lot pat ngitam Kot yang ada borkas nam Unong popat lot pat ngitam Labu kot yang ada borkas nam Kinong popasyokin Ang sumudang ya'y akyangin At ito ay di siya utran Mangyole siya karipernan At ito ay di siya utran Mangyole siya karipernan Borjing dum borjong usoy tan
ya birthday Wan kahima kamon chombe Wan kahima tulong kamon chombe Haken daw kumbahabonen Ching ai ay tu pimpaw Wan kahima Long mon chombe Wan sin sharya birthday badung Ngidang kam yami Ben shat bor ya ki kun chombe Ya lam trai Hi kai trai Bangin long ka ching shai happy jingdom ba i trim Mon trong mi kan sin shar hangi Ya lam tu pen shat bor ni duai Wan kahima kamon trong mi Wan kahima tulong kamon trong mi Haken daw kumbahabonen Ching ai ay tu pinpaw Wan kahima long mon trong mi Ablay bakraw wan sin shar ya birthday Bor trong mi kan chok lut ya ching dum Tu ai bor ya ngi trai Ban long sakhi trong mi Hadu banda wai ching im na birthday Na ka birthday Wan kahima kamon trong mi Wan kahima tulong kamon trong mi Haken daw kumbahabonen Ching ai ay tu pinpaw Wan kahima long mon trong mi Wan kahima long mon trong mi Wan kahima kamon trong mi
ขาดเนเกรนดองทาลาเป็นมัดยอโยชูเซบเอยลดจิงเกอร์คูอูเบลยนาจรอโยชูเซบเอยลดจิงเกอร์คูอูเบลยนาจรอPosing im snow berwa im kusai
tungi duai. Atrai boleh berukpa ujungi bahar bening. Ngai ngu ime kupa bahkan ika setiap kau mentah. Ngi sakhi me nang siam so bahar yang ngi kuon kula sius pa ke jong me. Medi uju ublei jong Moses ubala penkah di keduriau ke basau. Bagi kuon jong me kinyai lai luin. Malong uju ublei balpen kriya no inu lao atrai kendran. Menai hangi kini kepor bangin sakhi pan menilai lu je me. Kan mai ru hangi ko trai ya kimet ki bakoi ki bakhya bagin wan ra ya kini ka temple ke jome ke yeng song jung ben sim aku jome trai kini ka balang ki bagin sakhi ban mani me kum ke assembly pra trai ne ka ju ka men sim ka bakor soi ke jing i ke me iwan ra ro ne ka por kini ke jing ai ya ban ker khu yang i di ker khu ke bagin sai ne ka por se ka por jika kam ka bakrau jika assembly ke jome trai jisu be me tips kam bangilong ki lang brot ki jome ko trai mi itu ingi de ka kerteng pametip ki jing ai ki jongi ru ne ka por lagi long ki ba kumno ru nang it skemen ker khu men pen kan tang ye ki baba me pen kam ko trai jisu yi ki jing ai ke long bangin kin pi ka nam ka borom ko jong me bagi kam jong ke KJP assembly ke nang ya saprang baga kerteng jome ka nang krau ba bingin nang bandit ko trai panang alam ru kum ju ya barok ki sinat bagi khun ke jemai ke bekersan ke kam je ke assembly ke por se ke por ko makila ker khu gi bagi la as ke kam jong me bagi nyai mat ko tragan ra ke jing bah ke jing isnei bar ke jing alam jong me ke jing jong ki bagi ai ngu ri me ko trai ba mala ker khu ri ke por ling ba ke tien ke ba em jong me ling ba sakri jong me ko trai ba ke tien jong me ke ni phai thali chame hande ke liyo jaka hi do nur bagi men sim ke jong ker khu ke por ke barang sa Isania ke jalam jemena ke teng Jisu ngi wangi pan. Amen. Entah nyok ke jingpen benar nak liang jong ke KJP Assembly bat kemjuru naka balang. Ruben Murator ngeliyo pediang ia ka jangas ngobhan iwi long kemi ke teng H5 umlong. Ndak balang Presiden Laumei San Hajar Tengkang. Kawai pat program ha kajing seng ke basiwi jiteng. Nadu sibuji hadu sibuji jiteng niyo ai jing rai penrem sim po kajing lam jong balang Presbyterian sok ratua. Ni lam ye kajing seng de motor ni lam mat pule bat duai Reverend Dileng do. Niyo ban lum ye ji ngo bat kat barang lum ji ngo niyo ai ni choir. Kabanengkong naga balang Presbyterian penen umyong kabar standing choir Maulai Presbytery Kebalai standing choir Sinat Pedeng, pat kebasau nak standing choir Sinat Mingi. Ini yo anong keren Reverend H.K. Nong Pesam. Gijing penmelabat gijing nuai. Ini kalau gijing penagan ko. Pohar. Reverend Murator ki don katokat ne ki jimpen na nagaliang jong kabalang ba kita kilong kumne. Saudong jong kane ka madan Kidon katokat ne ki kor umdi nakabenta ki pajba kito ki badan kam kila ban pej hagi jaka ki ba labu yakine nangta kidon ki temporary toilet kentai bersendrang ha saudong jong kane kamadan sengba ban pej bat penun kam ha kapor ba phi don kam kawai ka jing kerpan kalong ba sengau bha ya ki parlok parabangeng ban pelaj ia katoka footpath kabalate de kiksai kenang ba ki volunteer kin yo yang bat lej hagajaka kaba don kam kerpat ru ya baro ki paralong ki parabangai ki bawan hagajinga seng ngau bha bandum i bat berat kanu ka tiar bom don kam su hagajaka kaba pisong kawaipan ki don kinong disha badja balapan baik, daka balang, ringkat ke jingis tujing mon, jong ka senong pendang myong, kila yo ya ka NOC na ka senong, bad ka doro lebo da ka senong, kumta pila ban pedan kam ya kini kedukan balapan krek nang, tangba pihak ban seo kat kum ke jing penbaik kedukan. Kadon ka medical camp, kabadon ki doktor berkinos hangne haka school jongka St. James Secondary School
Don ginos ki doktor kita ke badan kam sengau nyun kila ban lej hang tai kila ban yo ya ke jing yaram. Mene ke jing aseng sakramen ngila yo tam ka wei ka mobile na ying mane kita try bala kum klen sengau ba sawan sinisha kman. Menta hang ni hak madan long jing aseng wei iparabangai ila penja ya ka wei ka handset mobile Redmi kani ka mobile kala switch off menta tena kaliang jongka balang ngin sngongo shibon ya gitu ki parlok ki bayo tam ya kani mobile lada pinwan pun pai shani shakaman shadin jongka ni ka pandal ki don ki washroom naga benta ki kentai shakane kaliang kadiang bayang nang ne na dais nang ta ki senrang Kidon sekaliang jongka mon, bat ki VIP washroom ru kidon sekaliang jongka mon. Andala wai kani ka jinga seng, ngis ngau ba ban kerpan, ya barok kinong kit kam, kidekon, delekin, ki VIP, kin white tis, kinong ruai perhamen sim kuayar, haka jinga seng si pau si teng menta, bat ka jinga seng si biji si teng si bien, ngau ba ban ya wan lang sensa keman, Nginyo ya kajing ya di Sha Lang. On behalf of the church, I request all the invitees after the service, please remain in the same scene. We'll join together a refreshment which will be served by the host church. Kini Reverend Mertor kilong kijing punna nakaliang jong kabalang. Sakaway kadang don Reverend Mertor bar kata kalong kani. Layo ban ya iwei kena iba nyau lane prasnam dagi volunteer jongka balang ban menta idon hangtai ha khamat jongka school Saint James Secondary School te lakarpan ya ikpa jong iba kerteng ba aibor lang palyar layatu daini kelung sengobha ikpa ban lej hangtai school Idon ini kelong idon hakakti jong ki volunteer. Layo tam zone wei pan usyabi kali mana-mana ba kompenhap yauni usyabi kali sengau ba ban sawan sekaman kenang andalawai kijing seng menta kesengi pinjolaj pai saying. Kublai sibun. Nilayok sengawi kini ki jing penna warok sunghaban ya kenmau iki. De syawang si penwai nak kena kejing seng kena kepor gong nak kaliang jong kumurtor ngelak ban klem da ai kublai ya barok kinong ismenta ibadon nak kena ke program jong kena kejing seng menta por sipusteng untuk ya kabalang Presiden Riau kabali lam kejing roi penhem sim Reverend Irmai bala pulebat duai demi store eldinong sip ai kubor ksin jong blai nang ta di kuayar jing sengkena balang Presiden Pendem Yong, balang Presiden nangta balang kuayar balang Presiden Mukoyau, standing kuayar like mkrak Presbytery, standing kuayar Sinod Sepngi, bad Ren VTS di bala pengketang ni jingu. De kublai sibun nagam ta ki ne ki bentai ki li simenta ki ba long ru sibentai jong ka jing sekri jong yau blai, ba ai min sim ba Yarap ini bagi nangi ban sutu ya kejing ini. Hamtam tak kuayar, belain kerku ya pi, ban rangkat bat pi, ba pinang roy. Kejing ini kecil kriyo try ban seki, lamba ki sap ki pong ki bau belai rai pi. Ku belai sibun nak mata jong pi baro. Tengnya penuai no ya kejing seng, tengnya roy lang kejing roy ka saus pa sau pusan. Kejing roy ka saus pa sau pusan, ba hadin jong kejing roy. Bad Ren SS Majau in supply ingi da ke jingkerku bad penuai. Lam yang atrai Jehovah berkelimrang ba ke pertai. Nga ngetlot memetu aibor tin yang dekti isnei kat bangaim te ajing ai. Berolai telikit khot ke jingrai ke saus pa saupusan. Yang
silang ondapun parut wajoran jing syekti wan wan lepas jing at pelung itrim Jisua mami bantan Haleluya Haleluya Junom lo hari kanan Haleluya Haleluya Junom lo hari kanan cái gì ngay cái trong Jesus Christ số bảo trai cái gì ngay ba cái bài slay bắt cái bài dạy tôi cái trong play của ba cái bài bom chịu cột cái gì ngay slok cái trong mình xiêm bạc khối cái này sa lambat nghi có một bài lăng balasius pa trong cái KJP assembly cái này sa bắt cái bài ngay cái bài đó cái này cái lom bay trong này bắt cái leng sat lăng trong cái này cái bát thầy nado menta bat satu ki ata bom cukup amen.